Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Nakajingyo jing tip kabati kana halor kajing don ki argot ki brio ki badang 1 pine nanong ba Shillong Ryngkat u drugs behind daga motorcycle kakan hon jong ki pulet ka Nongstoiñ police station Ryngkat bat ka anti narcotics task force ANTF kila penong ki jing penap shrip hadu bandayo bat yaki kini ki basha bat ki degi bel ithu kerteng kum ubyang dor lang lingdo nonglaj pat u morning star lingdo rangaj bala kem yaki katba kidang shong daga motorcycle ka badan yo number AS16D Rio R sound Rio Kyrwoh ki pulet kaya thu bahag kapor bapenlong yakan naka checking haka arpulai terik yoyong arjar arpun rio hajan kasnong nongkasan unongnya mario yo iye ki pulet ula pet krat padhadien ula i no ekateka arsaka hasnong sopria bat pedri syakateka jaka hagajing penlong mardor ya gajing wat banyak Ryngkat kajing arab jagi pajba nong song snong lala ban kem yo biang dor lang lingdo nong laj ubala re da kabasyem kabu ya gajing dom jong kamit kipulet kila ong ru bau new brio da kabasyem kabu ya kamit labrat no yo drugs ubau kit kat bau dang pet Hadin kanila yathu baga por step jaga arpsau trek yo yong arja apun rio layo kem ru sia weipat bodon kti katau morning star lingdo arngaj nanon ba Nongstoiñ kajingwat banyak kala beteng haka jo kasngi hasnong sopria haka jinga don lang ki sakhi pajba bata kajinga rap jong ki ksau K9 jong ka narcotics naka 4th MLP battalion lalap ya artli ki senduk sringbak bayong ki bodon yo drugs bagi pulet kila suba Hakani kajing kanra la yok kurup ya artli ki senduk sabon soap case ki badan ya kabentar rong so bat stem. Hadian bala dep test lalap bau de Drok heroin bat udon ni kajing hiya borok ka balong khat khandai pon riu khandai gram. Ki pulet kili thu bayakini boro arngot la dep ban kem bat ansara eki hakmat ka ying bishar bat la register ru ya ka case hapo ka NDPS Act bat kajing toket kadang ya chakmat. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya